Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Jentia Students Union war Jentia Circle haka henreu trik upunai naitung arajar arpuai. Kala Dawa ya katanat PWD jong ka sorkar jela bakadai ban Shna penbhano mardor ya ka Surok ka bapenyeso ya ka Shnong Muktapur bat syakilai telikilan ban poi syaki jaka ba kongsan kata syaka Shnong Amlarem ka Shnong Dawki bat syado ka Shnong lat Rymbai. Upresiden jong ka JSU war Jentia Circle usamla Edi Keri Potam ula ong bakani ka Surok kabadan haki benta kaput jong ka rilom Jentia kadai ka bala syai benbha bat kadai ru ka Surok ka bamshim ladon banyokor wat la kadai ka ba ai jing syakri hado kata-kata yi kinong rep kinong khayi kinong shong shnong kinong jingok kai perthei badru kalong ka Surok ka bayarap ya ki sipai kaput ban ai jing yada ya ka kaput jong kari India hakathan war Jentia nagalyang Jentia Students Union idan hane halat Muktapur kum sibenta ban yatho ipi sipangani Surok ka badan ha Muktapur ka penyeso na Muktapur sa Dawki nani na Muktapur sa Amlarem bat ka penyeso ru ya ka Muktapur sa do lat Rymbai bat ka ikabangi kwa ban pen ipi magani Surok ka de bulas new hado kata-kata watla ka deru ka Surok ka badai ka bagi khat umga major district road ka bagla kantuk ha po kasnat piludi bagandai kawai na ka Surok ka bakong santam hapo kathain kaderu hapo kathain Jentia bat maghalyahi bro kawai kaderu ka Surok ka ba ai jing sakriru ya kisipai kapot hagaba kila banyada ya gane ka rihi bro kawai lingba ka jing penukam ya gane ka Surok kani ka Surok kaderu ka bakong san namor kadairu ka baai sakri ya kinong rep ya kinong jingak kai perthai batru ya kinong sangsnong jangani ka thain hi bro kawai hagbai dai kawai ka bai kwa wan yatho ipi hagbai dai ka jingdan kam jongka haga kam rep kam rem kadai kawai bagani ka Surok kadai ka baai sakri ya kumba arpau teli kisnong kiba penkam ya ka batru ya ki weipat ki ba marjan hakba umarep ubami tang nang ni na jakaru udai uba kong samtam kum ukwai utumpau sensar bat ki weipat ki so ki jor ladang isim nuksa tang yau kwai ru kajing pemi yau kwai kade kebada ki paulak berni ha sisnem namar badang la lum jingkain tang na ki pokri nani ginan kwai hakador ka bamenta kade kajing pemi tang na kwai kani kadai ka kelat ai kam ai jamru ya ki breu jong kathan ya ki breu ki ba im hau kwai la kadai ha ka jing khai jong u la kadai ha ka ba ki rep yu la kadai ha kanu kanu kurkam ka ba uni kwai la ban ai ko ban pau bagi snong ki badan ha kani kathan kum ka snong Muktapur snong sendai snong lumpangat saduar hawai boy hawai setengah wat ru pedang cakap amri bat kilakro bat bon kisnong hado am sku sudo stan Dawki dei ba penkam ya gene ka Surok ha kaba yadai bat ka trei ka kata juki ha ba ki dei puli puthi juki ha ba ki lej on school lej yo da gene ka Surok sagwai ka phang dei gene ka Surok ka dei ka wei ka lat ka lenti ya kam khai nagawai ka jala sagawai ka jala lani nagawai ka ri sagawai ka ri hakaba ka Surok ka ba phila bantip na do na rat Rymbai sado sa te sa Dawki ka ba ya lingba ka Shnong Rymbai sado sa Bataw bat sado sa Borkat hado sa Muktapur ter ban poi sado sa Dawki kadai ka bala wan penyeso ya kam khahi kapot umar mata wat kumu doyong bawan natin na Jentia nani ki weipat ki mar gila banyak lembang ni lenti lada ka sarkar kadan ka jingpet jingai ya kani ka Surok kala adai ban sim kya ban pinbal ni pinhe ya ka bat kamdai hiru ban long khamni namar kala adai ruparu ka wegna ka ba nadok ki sarkar brem ka de ka major district road bai dai pat bat ka kam junga kai perthai kani ka Surok ka dei ka ba lam lenti sa ki snong gi ba
ito nadok por mensua kaba kedan kata gejingte nam barem po ka jingsin sa jong sim hima jaintia ka pungsum ni ka sumpulu sim jaintia ka kat ka ancient sakaway ka badan hasndai bat sakaway pat ka badan ni ha borkat kata ka yeng kenya jong sim bat sakaway ru ka ni ka kali mandir ka badan ni Muktapur kum yakini ki jingte nam bakang sanru ka sarkar kala wanra ya kata ka kam junga ka perthai tang na kiniru bat sakiwe ki dan kita ki ksai kiwa ki ba itnat lada pia lenter do na tena prengskap sudo senesa sendai sudo senesa borkat dene sete Muktapur pilap ba penyei bon kiwa ki ba itnat lada ngisim ya kawa tisangru kabadai kasnat jangga wa leska mentudu kini gede ke ba itnat hado kata bagadan ka jinglong juga ke beach ke bangi khat ka river beach wat ya kaniru ka sarkar kamla banpin sapriang ya ka jing itnat jangka tingi kerpat ya ka sarkar bagan wat kilat kilenti bagan simkia masnano ini ka Surok kamkloi lemar ba kapor kala dei ke ba dan kam bat nyimdei so ban sa din tang namor ka Surok kidan ru kicaka bagani ka Surok katang dan kita gijinduna ha ka ba ni ba kidan kicaka gi ba song ha ka ba la dan kam ru wat yakini ki jingkeng banyak halor gini ki namar ba kamtam hi por min slap ru ka kamtam hi por slap iba umla ban kam ni ringkang nagawai ka jaka skawai ka jaka tang namor ba kajing dan gini ki taba ningkong hi ko aba kloi ka sarkar kan sim gila lenti ban snano eka nakadi ka repairing ane ka Shna biang ikan do ba sedang badru ni ko aba ka kandan kata ka jingpet kamba ikan do ki repair maintenance lada ka sarkar ka sim sisa kata ka jing sim kia ban snano ya gani ka Surok kung jing lenti jing sim ba ka Surok kalau basni pala aduk sendai aduk syakan ka jaga kalau basni aduk kata-kata dengi kunggi nongrep baru ahi sim denjar ban ledep beriang ne mat kit ya ki wai kisok jengi lang ba kan